khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President barim ka Hynñiewtrep Youth Council u Bah Peter L Jawai u la kyntu ïa ki nongïalam HYC kiba dang shah ban smai ba ki kdew ïa ka jingduna jong kiwei, ki dei ban peit ruh ka jingduna ïa lade. U Bah Peter u la pynpaw hadien ba u la dep pynbam smai ïa ki nongkitkam kiba thymmai ka HYC Central Executive Committee hapoh ka jingïalam jong u Bah Roy Kupar Synrem kum u President, kaba long mynta ka sngi ka 11 tarik u Naiwieng 2023 ha Community Hall Jaïaw Shyiap bad Lum Pyllun. U Bah Peter u la ong ba ki nongïalam kim dei ban shu hukum ne phah kam ïa ki dkhot, hynrei ki dei ban long ki nongïalam ki ban shim jingkitkhlieh. Ha kane ka sngi la pynshngaiñ da ki dkhot ka HYC kiba ha ïing ha sem, ka Kong Ampareen Lyngdoh ka Myntri Sorkar Jylla, Bah M Ainam Syiem, u Syiem ka Hima Mylliem bad kiwei de ki nongshah khot sngewbha. Ngi ki samla ka ri. Ngi ki samla ka ri. Da ka jingtip briew tip Blei. Da ka jingtip briew tip Blei. Bad mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Bad mynsiem ïeit ïa la ka jaitbynriew. Ngi kular skhem. Kular skhem. Ban trei hok khlem kynrang dien. Ban trei hok khlem kynrang dien. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kawei na ka bynta kaba ngi donkam ban sngewthuh kum ki nongïalam. Namar bun sien haba ngi ong ngi long ki nongïalam, ngi sngew ba ngi la long kum ki boss, ba ngin shu dictate, ba ngin shu bthah beit ïa kiwei ba kin bud, ba kin leh. Wat shu kdew tang ïa ki jingduna jong kiwei. Hynrei bun sien ngin shu peit ïa kine ki lade. Hynrei kane ka por kaba mynta nga sngew ban ai jingmut ïa ki nongïalam. Ba ha jaka ba ngin peit, ngin kdew ïa kiwei, ïa ka jingduna jong kiwei. Hynrei man ka jingmut ngi dei ban peit ban kdew, hano nga nga duna. Hano nga nga donkam ban pynbeit ïa lade. Namar bun sien ngi klet ha kane ka bynta, na kata ka daw ka sa wanrah shibun ka jingpait, ka jingpra, la ka long ha ka imlang sahlang, la ka long ha kano kano ka bynta bapher bapher ngi bat ïa ki kam. Te ha kane ka por ba mynta nga kwah ban ong ïa kine ki nongïalam kiba nga dep ban jied ha kane ka por ba mynta. Khmih ïeit ïa lade lane shakhmat. Teng teng lehse nga long briew ba sarong, nga dei ban peit ba ngan pynbeit ïa kata ka jingsarong jong nga. Lehse nga long briew uba leh shiliang khmat, nga dei ban peit ba ngan pynbeit ïa kum kata, kam dei ban don ha ka jingim jong nga. Namar man u briew ngi don la ka jong ka jong jingduna. Hynrei u briew ba kloi ban peit ïa ka jingduna la jong, u briew ba kloi ban pynbeit ïa ka jingduna la jong, uta ngi donkam ban long nongïalam hapoh ka imlang sahlang, ka bynta bapher bapher. Bad dei kane ruh kaban ai mynsiem ïa ngi, kaba wanrah ïa ngi ba ngin long shiteng ha kano kano ka kynhun kaba ngi ïalam, ha kano kano ka kynhun kaba ngi trei. Kane ka dei ka por, kane ka dei ka juk kaba ka jingpynïaid bor ne ka jingleh bor ne ki kam kiba wanrah da ka lynti jong ka jingumsnam, nga i ba kane ka dei ka por ka juk kaba kam nang poi shuh shano shano. Hynrei kane ka dei ka por ka juk jong ka jingïakren. Kane ka dei ka por ka juk jong ka jingïasyllok. Kane ka dei ka por ka juk jong ka jingïatyngstad kaba ngi lah ban ïoh ïa ka jingjop ha ka jingim jong ngi dei lyngba ka jingïatyngstad, dei lyngba ka jingïakren. Ym shuh da kaba ngin leh kino ki kam ban pynthut ïa ka jingimlang sahlang, ban pynthut ïa ka jingsuk jingsaiñ. Bad kine baroh ki wanrah pynban tang ka jingtim bad ka jingeh.